Shen ha ka 16 tarik u Rymphang 2024 yn sa pynlait paidbah noh ïa ka Khasi music video kaba la ai kyrteng Shi Jingmut, ïa kaba la ak kum u Tengshop da i Sanju Lyngdoh bad ïa kaba la ak kum i Puron pat da i Sherlyn Khongwar. Ïa kane ka jingrwai la rwai da i Sanju Lyngdoh. Ïa kane ka music video yn sa pynlait ha ka YouTube channel kaba kyrteng Sanju Lyngdoh. Kumta na ka liang kiba don bynta ha kane ka music video ki la kyrpad ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan ban ïa peit ha katei ka sngi ïa kane ka music video kaba kyrteng Shi Jingmut.